Kawei na ki jingjia kaba ym ju kham da ïohsngew ne lap ba u trai ne ka trai kim kheiñ kor ïa la ka jong ka tiar kaba dei hok ka jong ki. Kane ka la jia ba uwei u trai jong ka bike Pulsar kaba don ïa u registration number ML05GRR50 kaba la shah tynrah ha ka kali Assam ha ka janmiet jong ka 15 tarik Jylliew 2022 ha Jaïaw Langsning, ka surok kaba pynïasoh sha ki thaiñ Jaïaw Pdeng, Mawkhar bad Mawpran. U la ih ïa ka ha surok bad khlem wan shim shuh. Katkum ka jingïathuh ki paidbah ba ïohi ïa kane ka jingjia ba utei u nongñiah jong ka bike Pulsar mar syn shah tynrah u la pyrshang ban ïakren bad u nongñiah jong ka kali Assam kaba ym shym la tip ïa u registration number, hynrei namar ka jingbym ïasngewthuh kren ktien Hindi, katei ka kali ka la leit noh, kumta ka pynlong ïa u ban leit beh da ka kjat. Uwei na kiba ñiah ïa ka skuti u la ïarap ban kyntiew lang, hynrei ym tip na kaei ka daw ba um treh ban kiew lang, hynrei u la beh beit da ka kjat wat la hapdeng ka jingïaid dkoh na ka jingshah tynrah ha katei ka kali. Hynrei haduh ba ki pulit ki la wan ban shim noh utei u trai, u khlem wan mih shuh bad katei ka bike Pulsar haduh mynta ka nang don ha thanat jong ka Lumdiengjri Police Station. Haba ïoh ban ïakren bad u pulit pynïaid kali jong ka Lumdiengjri, la ïathuh ba haduh 10 shiteng mynmiet bad haduh mynta ruh ym pat don kiba wan kam ïa katei ka bike Pulsar.